Mynta ka sngi ka 6 tarik u bnai Lber 2025, ka seng Jaintia National Council ka la pynlong da ka rally ha ka jingïadei ban pyrshah jur na ka bynta ka jingthmu jong ka sorkar ban wanrah ïa ka lynti rel lane surok rel hapoh ka Ri Lum Jaintia. Hashwa ka jingïaid rally jong ka seng ka la don ka jingïalang kaba lyngkot hajan ka Holy Family English School ha Khliehriat, ïa kaba ha kane ka jingïalang la pynlong da ka jingduwai kaba lyngkot na u General Secretary ka seng JNC u Bah Wanshwa Suting. Na bynta u ïada ïa ka ri ka jong i, khamtam ha jingïatoh wa ka jingpyrshah ka jong i, u dawa na ka sorkar u pynsangeh noh ïa ka jingthmu ka jong ka u wanrah ïa kata ka railway shapoh kane ka thaiñ kawa maya ka jong i, kata toh ka Ri Jaintia. Te khlem da pynslem de, don phai sha u Blai lyngba ka jingduwai. Hanlei da em i ha ki wapher wapher ka jingngeit leh, hynrei waroh ngait skhem wa em phi ka jingngeit, jar jar ka jingngeit, kata toh uwi donhi ha u Blai hi. Don pdem hi ka jingduwai. Sa shisien A Blai Kynrad ha kane ka por, khot i ïa ka bor ka jong me, khot i ïa ka jingemlang ka jong me A Blai Kynrad. Hashwa u ïoh i ïa ka jinglai ka luti Blai Kynrad, ha jingïatoh u dawa ïa ka hok ka jong i kam ka ri bad ka jaitbru A Blai Kynrad. Kamte Blai Kynrad sngewthuh i khlem da ka bor ka jong me, shibun ki jingeh im ïoh jop ïa ki A Blai Kynrad. Kane dang man ko kam ka jingsdang donhi ïa ka jingdawa ka jong i u pynsangeh noh ïa ka jingthmu jong ka sorkar u wanrah ïa kata ka jingpynkhreh kam ïa ka rel hapoh kane ka Ri Jaintia wa maya ka jong i A Blai Kynrad. Kamte A Blai Kynrad khot i ïa ka jingemlang ka jong me, khot i ïa ka bor ka jong me Blai Kynrad. U emlang ka chirup i naduh wa sdang ne ka sngi ha ka jinglai luti ka jong i na bynta u dawa u pynsangeh noh ïa ka jingpynkhreh kam ïa kata ka railway Blai Kynrad hapoh kane ka ri wa maya ka jong i khlem da em kita ki lad jingïada A Blai Kynrad. Kamte A Blai Kynrad i ngait skhem iwa naduh wa sdang jong kane ka rally haduh wa kut jong kane ka rally bad leh Blai Kynrad haduh wa poi sha kata ka thong jong ka jingdawa ngait skhem i lyngba ka jingmaya Blai ka jong me, lyngba ka jingstad ka jong me, i shaniah tylli tyllani Blai Kynrad kamwa da him ka bynta u ïalam ïa kane ka luti lyngba ka JNC A Blai Kynrad. Ngait skhem i pynjot me ha ki nongïalam jong ka JNC kata ka jingstad, kata ka jingsngewkhian, kata ka jingsngewmaya ïa ka ri ka jaitbru, khlem da em kano kano ka jingarsap, khlem da em kano kano ka jingsngew ha nga A Blai Kynrad. Kamte A Blai Kynrad pynpsiah ha i ka jingstad, pynpsiah ha i uwi pa uwi u chipai jong ka ri, naduh ki seng ki wapher wapher, naduh ki nongïalam ki wapher wapher A Blai Kynrad, kiwa da wan sha kane ka bynta, kiwa em ïa kata ka mynsiem ka jingsngewkhia na bynta ka lawei kawa janai lane na bynta ka lawei kawa phyrnai jong ka ri ka jaitbru A Blai Kynrad. Ha Blai Kynrad i kam ki bru em shibun ka jingbun ktien A Blai Kynrad, hynrei pan map da me ïa ki lait ki let ki jong i, hynrei pan nguh pan dem i ha khmat jong me, ka ïalam i da ka jingstad ka jong me, ka ïalam i da ka jingmaya ka jong me, ka emlang i Blai Kynrad da ka bor ka jong me. Te ap ine i jingduwai jong nga ine waroh pano, hi pyrthei khon jong me Jisu Khrist. Amen.